Khublei fi baro sasisen nga priang so bai fi sha ba sha score ga ka tien ga jong ublei on KHYRKHU fi kai ka ba nga don ban ai ga tien ga jong ublei ha ga ni ga kanti ga ba menta ngan beteng ya ka ka ba nga laong ha ga ni ga jingkran ka ba ning kong kren biang sasisen ha ga ba ya dei bat ki sngi gi ba khado ha ga ni ga sien ga ba menta ga jingkran jonga ga ba nga ai kerteng ga dei ka jingrongnoh ka JINGKHANG Pyrda lani ka Jingrongnoh ka dei ka JINGKHANG Pyrda tangin pulis shwai ga khot bible kum ka jingpan kan mau ifi ya ka ka ba gaktien jong le ka crunch pan ka Jingrongnoh ka Jingrongnoh ka jong utrai jisu ya la ki jong ki brio ngan pulis si sien ka city ka baning kong jong opol si ka tesaloni lan ba sa ga khot khatsan kan riu kan nyo ka bible gong kum nis ngap ha Namar kaning ang ifidagak tino try ba mangi ki badang imi ki balapan sa hadu kata ka jingwan ang try da leileng in miolay shuai kita ki balayot hiya. Na ba utray hi unwan hiya na baneng bat ka jingrisa da gaktian sawaw angel rang ba bat ka turoy ublay. Bagita ki bayab au Chris kinimi bat shua onda kumta mangi ki badang imi ki balapan sa onrong na ingi lembat ki hakil o ya banya syami utray ka sun baneng. Tiyo kumta ngini long junom lembat utray. Kata gadai ka ay ka bagaktian jong le ka crunch pang ka jingwan rong no ka jong utrai but kani ka jingja onda kan ja kadai ka JINGKHANG Pyrda no kadai ka JINGKHANG Pyrda ya situ ngin sung thu kan dia ini ktian khang Pyrda la de ka ktian penha Pyrda ngi se as ngau ka ta ka ktian mo ha ki kam ha kani ka jing embryo jingi ha ka imlang salang lada ka don kanu ka jingle akmen ka don kanu ka kanja jingle soba ka celebration ne ka jingkan mau buram ya kanu ka don ha ne ka jing embryo la ne ka imlang salang ngisi asngau ki jidon ki por ki don ki khaba kanu ka kanja jingle buram ka badon ka bateng wat daki banai wat daki snamro ka bagi song on khang Pyrda no on penha Pyrda no ya kani ka jingle akmen on khang Pyrda lan on penha Pyrda ka pemut hakimi ki ketian kani ka ketian khang Pyrda ka ketian penha Pyrda kamut kadai ka ban penkut no tinamar ta daw hagani ka puang da ban kran ba ka Jingrongnoh kadai ka ba khang Pyrda no kan khang Pyrda ki southly ki ba kodor ki badan hang ni perthai menta ki ba anda ha ba kan ja kani ka jingwan rong no jong try kini ki southly kin kut no on khang Pyrda no eki on penha Pyrda no eki hakyu eki kentian to ka ba ningkong ka ba on khang Pyrda no on haba ka jingwan rong no jong utrai kan cha ka ba ningkong ka dei ka Jingaiei BLEI lani ka ya jingaiei on khang Pyrda no eka parlok nga kwa ba ni finigapore ngan IAPHI kindiat kan site nigapore ka Jingaiei haba kran ka Jingaiei jong BLEI ka Jingaiei jong BLEI ka Jingaiei jong BLEI ka ba mot ka ba mi naka jingyap ka jong Jesus Christ ka dingfna ba ula siu ga dor ka ba rep namar jong phi bat jonga namar jong ubrio but ula mi pa na ka jingyap ula yo ka jingjop halor jong ka jingyap ula kni ya ushabi jong ka bor na usetam na ka dujok ba ula ban ai pat hangi ka jingem ka ba bam jikot ula siu ga dor hakiwe ki kentian haba angka Jingaiei kamut kata ka jing map ei kata ka jing iet kata ka jing isnai ka jong BLEI kaba ngimdon kamban siu dor bala shu ai yangi namar ba Jesus Christ la siu ka dor ka baram fide man ta daw bangin sngot hu ye kani bakani kan kutno Maria ja kani ka Jingrongnoh paralong habang ikan semang Jingaiei ka ba sngot nat ka ga khot bible ka don kabangi puli na ka gospel jong Yohanes kalang ka baning kong ka dekat ka ba kanyo ka tien jong BLEI kom ningin sngot hu kandiat ini ka Jingaiei da bangi puli ni ka dekat Yohanes kalang baning kong dekat ba kanyo ka bible kong kom ni ngap ha nabaya ka hukum la ai daw Moses ndrei ka Jingaiei ba ka jingshisha ka wandau Jesus Christ ka bible kong ya ka hukum la ai daw Moses ndrei ka Jingaiei ba ka jingshisha ka wandau Jesus Christ ka hukum ka dei ka ba penpau ka pop ka hukum ka dei ka ba penpau ka ba reveal ka pop kat ba ka Jingaiei pat ka dei ka ba ai ka ba terwa ya kata ka jing suspa ya ka redemption
Kata ka ai ba fin song thui kata. Ka hukum kawan ba o Moses lan da o Moses. Rega jing si sabat ka jing ai kawan da o Jesus Christ ang gaktian ka jang oblay. Demar ta ka daw haki Ephesus kala nga ba ga dikhat ka ba fra gaktian jang oblay kong kumne. Nama da ka jing ai lapan imifi da ka jing ken kataru om na pihi kalong ka jing ai oblay. Daka jing ai lapan em ya pi lapan em ya nga lapan em ki tanga bro ki bala sus pa ka jong utrai daka jing ai kata kam de ka bandangi ka de ka jing ai ka jong oblay balai la shu ai namar bau Jesus Christ ula sio ya ka dor ka baram para la ka si jong jingrongnoh ka de ka si ka bala ban penkut no ya kata ka jing ai balai ne ta ka ya jong ka jing ai on penkut no ka ba ka ka ban kut no kaba on pen hap perdano, on Khang Pyrda no, on pen kot no, kaba ar ka gospel, lani ka ya jangka jingelap ya ga gospel. Para lok kendiat ngan IAPHI kendiat ane ka puar. Kaktin gospel, wala ka kaktin parang kala asingong kaktin khasihi. Kaktin gospel kamot ka khubor babha. Katenrai jang kaktin gospel. Katenrai jang kaktin gospel, kawan na kaktian Greek evangelion lani evangelion kabamut ka khubor babha Henry kani kaktian evangelion lani evangelion hagaktian Greek kami nakata ka rukom jongki Greek kabahaba kiyala thama anda haba katu ka hima jongki kalayo jingjob Undon uwe unong leira khubor o messenger uban mi nang to na badan thma onlet ban mare ban poi shelo kan nong ba anda ula poi hanong ba usap bana bang ila job ya kathma ngila yo jing job ya kathma bar gadang ga jing kemen ka ba kraw ha kan nong ba ya kata ki Greek yung khubor ba balai ka khubor ba balai yo jing job halor jing nong shon fitep ka ten gospel kami na kata ka rukom jing Greek ka khubor ba Anggo yo play paralog. Kajuro ga gospel ga jong Jesus Christ. Kadai ga khubor ba bala job yo setan, bala job ya ga jingyap, bala job ya ga pop, da ga jing sales pa ga jong Jesus Christ. Hallelujah. Marta ga daw la khade ga gospel ga khubor ba. Pi namar ta ga daw ga gospel kamot ka jing pen bana. Ka jing ya thu, ya kata ka jing ai. Bau Jesus Christ ulah sales pa ingi, ulah yo jing job, ngim dan kaman seal, dan dor ka barem bangingin seal, kadega jing sus pa ka jong Jesus Christ. Kabala shu ai ingi. Namar kata ka daw ngan asisian, habang ka gospel kamot ka proclamation ka jing pen bana, ya kata ka jing ai. Fi ka jing pen bana, ya kata ka jing ai. De mata ka daw kaktian jong oblay kakran ngipuli haga gospel jong Yohanes kalanang ba lai kat khat nyau khat pra kaktian jong oblay kong ni gentian ngisi sutanat ka Yohanes lai khat riau mo ka bang na ba oblay le kata ka perthai ai tu na khobal khamore bu ngin ju onam jat shu nyu ai ga jimbam jukot teng ngim ju kham kan ma pat igi du khat nyau khat pra ayu ki ong Kid khat nyau khat prayu ki ong tingin puli tien jong oblay kom ni saba naba oblay shim la phai la khon cha perthai bon pen rem ka perthai rei bon pen em ka perthai de u tau ba ngai de on pen rem oblay khlam phai ka ya Jesus Christ perthai ban pen rem ban condemn ka perthai rei ban pen em dai da kana ga gospel ka dai ka khumon ka ba bau Jesus Christ la job hallelujah ban pen em ya ubrio ban bau setan don shu e ka bor kum bau kni to ka bor na Eden na how Adam bar ka em mentau la du e ka bor bau Jesus Christ la da ban kni ka takin parlok ka dai ga gospel rei ka ne ga gospel Kani ka jingela pe ni ka khubor ba ni ka gospel kan kot no anda ba Jesus Christ wan ban rong no ya la ki jong ki brio ya kata ka tien jong le ka tho sai ka dar ki digi kin tien jong Jesus Christ ki bangi pule na ka lonong ka ba ar pu sao jong ka gospel jong Matthias ka khat ka ba khat sao ka tien jong oblei ka opne Tia ka ni ka gospel jong ka hima on ya lapa ka perthai baro ya ka ban long ka jingpla hakikin jaban riu baro anda kum ta ken kan ja ka ba kot Anda kum taken kan ja ka bakot ang ka Bible. An pandep ka jela pa gospel. Anda kum taken kan ja ka bakot. Ka ban kot.
kan kut nok kan ga ya jang ga jingelap ya ga gospel ga jong Jesus Christ haga si jang ga jingwan ga jong trai ka ba lai ka e ga ba on pen hap perdano aga si jang ga jingrongnoh haga si jang ga jingwan ga jong Jesus Christ on pen hap perdano ai ga ya jang ka balang parlop ka balang ka mot ka jinge lumlang jong kibrio ke bala sius pa jong utrai ka congregation ka jinge lumlang jong kibrio ke bala sius pa jong utrai ngakran ya ka ba kenjaman siam ngimkran ya ka balang ya ke balang haki kertang ge ba fair ngi dan perthai ngakran ya ka ba kenjaman siam ka balang ka balang hakiwe ki kentian ka met ka jong Jesus Christ ka kran ya ka jinge lumlang jong kibrio ke bala sius pa ki jong utrai namar ha ka si jong jong Jesus Christ baro kibrio ke bala sius pa jong utrai ki ba im ka jing im kristan ka ba shisha ka jing ka bakat ngatin ba jong oblei on rong no eki kamot ka balang jong Jesus Christ kam don shu aparthai haga taga sngi ba utrai uwan on penkut na eka paralok ngakwa fine por kot compare ngi don haki balang ki ba fair kan ni ka we ngakwa banong nganong season kot compare ngi don ki balang ki ba fair re ka jing shisha ka ba kraw ka dei ngi pediang shisha mo Jesus Christ hatung ngi em ka jim ka ba kala ka ba mot shisha hatung ngi em ka jim kristan ka ba shisha hatung ngi ya kalenti ka ba khoi ka ba ngtang hatung ngi shakri blai shisha mo daga don jingi baro pet nga don ban mahami fi yo bangi syukut ka jingim jingi tang bangi kam bangi long kristan kum baong daga kten khasi jingi ngi shuya long niam yo ngi syukut ta ha ka shuya long niam ngi kram poi shiga jinglong kristan ka ba shisha paralok mado badan hakata ka met ka jong ukris mado badan hakata ka kenhon jiki bala sus pa jong utra tangki kristan ki basisha walang ila bandan hagi jing shakri ki ba fair ro kot compare dai ka jing ong jong ahang ne ka dei ki kristan ki basisha ka met ka jong Jesus Christ ka balang ka basisha kan let no aga si jong utra anabu tranwan kane kam dei sia ka basija la ka jagam to amar ba utrai jing Jesus Christ udakular ya kane namar ba ulakular unsa pendap haga si bawan ban rong no ya ka balang ke jong u ka ba ula sius pa nang ne na perthai ka lanang ka ba khat saw jong ka gospel jong Yohanes ka khat ka baning kong ka ba ar ka ba lai ka kran ka ta ka jingkular jong utrai ka ongkum nos gap ha wat ki kus lai na ga dok no jong phi to ngai phi au blei to ngai hangaru ha ka yenguk pa jong adan bon ki pulet shong ne lem da gum ta ngala ya thu efi na bangan salai ban kre ga jaka efi ana ngala let no bangala kre efi ga jaka ngan wan pat ban ngan shimti efi haladihi ba ha ka bangalong mga phiru phila ban long on sa pendap ya gani ga jingkular jong utrai bo unwan shaw on the ledap ban kre ga jaka shong ne ang te jrong habneng hallelujah haga babam jukot unsawan shaw bat ka jingwan shaw jong ukadai katrai ka bang pulin na basdang na ke tazalani unsawan ban rong no banwan shimti no ya ka balang ka met jong ka bala siuspa ka ba ka babel ka hakiwi kingitian ka nong let kurem ka jong ukris ka balai ka basaw kaban kut no hagasi jong jingrongnoh kaban kut no agasi jong jingrongnoh kaba on penhap perda kong ong daga ketian on Khang Pyrda no kadai kaya jong Mynsiem Bakhuid jong BLEI Mynsiem Bakhuid jong BLEI ubadan hang ne perthai nado kasi Pentecost un saken ria no naka jingtrai ga pura jong hang ne perthai hagasngi jong jingrongnoh habangi kran yespang Mynsiem Bakhuid jong BLEI abang keren sepang Mynsiem Bakhuid jong BLEI tengan pulie katuk ani giktian katuk ani git khot Bible kiban yarap English pang Mynsiem Bakhuid jong BLEI tengan pulie de kalenang ka bakhan rio jong ka gospel jong Yohanes ka khot ka ba nyau haduk ka khot ka ba khat lai hang ning in so nginyo katuk ani ki pang Mynsiem Bakhuid jong BLEI kiba giktian ki jong Jesus Christ kan rio nang jong Yohanes nyau haduk khat lai git khot re nga ngai thu ka ba shisha phi kaman to ye phi bangang leit no namala da ngam leit no utaw nong pentengan onam wan phi handai la da ngaleit no ngan pha ya u happy to anda ulawan ma un pen kendu e ka perthai sepang pop sepang hok sepang jing bishar de sepang pop na bakim ngai hanga sepang hok ru na bangan saleit no sa ukpa janga bat phim yo issue yanga sepang jing bishar de nabala penrem usim jangan nika perthai ngadang don shibon ki ai ru ban ong phi rei ngamla handrei phimla ban sha ikimenta handrei anda
ulawan mau Mynsiem ka jingshisha ken un yalam fi shaka jingshisha baro namar onam kran nala de henda ki ai kat ba un yo asga un kran bar un pen pa fi ki ai ru kiban sawan hangne nga puli fi asga kat to ka ne ga ba kran chang ka ai ga ba Mynsiem Bakhuid jong blai un le ya ka ba utrai la de betul pa wat shwa ba un sha ga ding fana utrai jingi hanga ba nga puli ni wong ka ba nga ba nga no ba un wan Mynsiem Bakhuid jong le shisha no utrai la le no ha si Pentecost Mynsiem Bakhuid jong blai wan hallelujah bar udon hadu menta bar un sakan ria no ada ka ba trai pura hang ne par thai ha ga sngi jong ka Jingrongnoh ha ga sngi jong ka Jingrongnoh para la ngaka fini ga por haba crunch pang Mynsiem Bakhuid jong blai unu Mynsiem Bakhuid jong blai kan ma udai ma u ba pentre ya kan ka Jingaiei BLEI hang ne par thai udai ma u ba mentan nga puleng ne un pen kendu haba yalap ya ga gospel dei ma u ba kata dei ma u ba pen kendu haba de Mynsiem Bakhuid jong blai ngamot ban ong uban ri, uban sumar, uban yalam, uban guide, uban yalam, uban sumar, uban teger, ya ka balang, ya ki brig bala sius pa. Hang ningi puli mentan utrai jong yu Jesus Christ ang un yalam ma u shaka jingshisha baro. De Mynsiem Bakhuid jong blai uban le ya kata, ya ka balang, ya ki bala sius pa ki jong utrai. Re ka sngi jong ka jongan jong u Jesus Christ ban rong no, ya la ki jong ki brio. Ka sngi jong ka Jingrongnoh, ka de ka si ba Mynsiem Bakhuid jong blai ru un kin ria no. Naga ba trai pura hang ne ha perthai ka ya jong u ban trai pura ne perthai kan kot no ya kata ka tien jong BLEI ka kran shai kedar ya ka bangi puli ha ka ba ar ki thazalni kalan ga ba ar ka khot ka ba nrio bat ka ba nyau sachisen ngan ong ar thazalni kalan ga ba ar tang ka khot ka ba nyau kala byang ka khot ka ba nyau ka ba ko ne nga ba namar kata ga jingmayan ga jingbam nyo hukum gala atrai lupa tang ba don we ba khang menta tat onda on weng no ya u ga jingmayan ga jingbam nyo hukum gala atrai lupa tang ba don we ba khang we ta Mynsiem Bakhuid jong blai u ba khang tat onda on weng no you ga sngi jong ga Jingrongnoh ga de ga sngi ba on weng no you on ken ria no na ga ba trai pura hang ne perthai paralok maredep ka Jingrongnoh Jingaiei jong BLEI kam dan show ka gospel jong Jesus Christ kam dan show ka balang gibril sius pa ki Kristan misisha kam dan show Mynsiem jong BLEI u kan ria na ga batrai pura kadai ga bas ngosi ban ong ini ki kentian kadai ga bas ngosi sisa ba kibril jong ka perthaya kata ka por kin sngo thu katno ka kodor kata ka Jingaiei BLEI katno ka kodor kata ka gospel jong Jesus Christ katno ka jingkodor jong kita ki brio ki ba kala ba mot ki ba shakre BLEI shisha ki ba longkong ka jingkerman katno ka kodor kata ka jingdon jong Mynsiem Bakhuid jong BLEI kin sa thu on da haba kita kim don shu kadai ga bas ngosi reina mar jong fibat jong aparla wat bakla kat badang don kani ga si kat badang sa gaya Jingaiei kat badang sa ga gospel jong Jesus Christ kat badang don kai ka balang kat badang don Mynsiem Bakhuid jong BLEI kat bampat jaga jong jong trai to ngin shakri utrai daga do on hot chingi baro namara ka si jong Jingrongnoh on pen kut na di south ligi bangong bat ngiru ngin lek no nang ne perthai klam kini ki south ligi bang akran ka perthai kan long ka rikhlaw ka ri jong ka jingdom ka ban sansha da ka jingdom ngan osisen ka perthai ki breu jong ka perthai kin song thu khambai kini ki ai hadian dala aja ka jong trai kata ga bas ngosi rai namar jong fiba jong ki bala yo ga jing shai ki bala mar yo trai ki bala shakri BLEI tengin shakri trai da ga do no chingi baro namar ka si ba kini ki south ligi kot on pen hap perdai ki ngiro ngin le no u BLEI un KHYRKHU fi paralok u BLEI un KHYRKHU fi